出国那个 Snem 中农山 Hima。Ka kaipot jong ka United Nations Population Fund bala pelat ha ka sngi balang ka peni ba mentau Snem ka India kan satamnya ka China ha ka Jingbun Briew da kumbalai million duna kat kum ka kaipot la antat ba ka Jingbun Briew ha India kan long iwei point sahajar arspa prapuhun reu billion ngut lani 6000 sauspa arpu pra point reu million ngut kat ba ka Jingbun Briew ha China kan long iwei point sahajar arspa sanpu hunyo billion ngut lani 6000 sauspa arpu san point hunyo million ngut kabadan gejinga per da ar point kendai million ngut kini ka kaipot wat la ka klem kedo nado lanu ke India kan tam ni ke China ke Jingbun Briew Henry kala antat baga jingwan ningkong jong ke India kan day hapdeng jong uniu Snem yakate ka kaipot jong ka UNFPA kala ai kerteng the State of World Population Report 2023 8 billion lives infinite possibilities the case for rights and choices kihe ka UNFPA kila batay bakimpat la asatiaban ong nado lano ke India kan tam nya ka China ha ka Jingbun Briew kamtam ba ka khana summary jong ke India ka bade jong Snem 8000 arpuwei kadang sateng ban pendep hadu Mynta kani ka khana summary kala sateng na ka daw jong ka jingwan ka khlam jingpang COVID-19 shisho kata ka kaipot kala antat ba ka Jingbun Briew ha United States kan keo siya ka lais pa sa po million ngut bat kan wan na kakardan ka balay hadin ke India bat China na ki iwei point sahajar arspa prapuhun reu billion ngut UNFPA kala antat ba arfusan na ka shispa kin long ki badan hapdeng not hadu khat south nem karata khat pra na ka shispa hapdeng shipo hadu khat kandai nem karata arpuhun reu na ka shispa hapdeng shipo hadu arfu south nem karata henry pu pra na ka shispa hapdeng khat san hadu henry pu south nem karata bat hnyo na ka shispa ki bala palat ya ka henry pu san nem karata la antat bakum bakalong Mynta ka Jingbun kinong song ha ka perthai baro ka wei kalong pra point sa pu san billion ngun